Ha kane ka video phin ïohi ïa uwei u riew rangbah na Indore, Madhya Pradesh, uba kyrteng u Shiva Kant Vajpayee, uba la mih shakhmat ban pan map na ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya, uba la pynpaw ruh ïa la ka jingsngewdiaw halor ki jingpynbudnam jong ki ïa ka jylla Meghalaya, bad kaba la pynsngewdur ruh ïa ka jylla, kaba la ktah ruh ïa ka kam jngohkai pyrthei jong ka jylla, tang namar ki jingkynnoh ba khlem shongnia jong ki briew naduh ki riew paidbah ka jylla Madhya Pradesh bad haduh ki lad pathai khubor bapher bapher. U la ong ba ki briew ka jylla Meghalaya kim don jingïadei ei ei ha kane ka case shah pynïap u raja, hynrei dei ki briew jong ka Indore hi kiba la leh ïa kane ka kam kynthup bad kawei ka kynthei. Ïa kane ka case la lah ban pynpaw pyrthei dei namar ka jingtrei shitom bad ka jingtrei kaba bniah jong ki pulit ryngkat ka jingïarap jong ki tour operator kiba la lah ruh ban kem ïa kiba don kti. Ngi ki paidbah jong ka Indore, ngi kwah ban ong map ïa ngi namar ka jingpynsniew jong ngi ïa ka kam jngohkai pyrthei jong ka jylla. Hynrei tang ban shu ong sorry kam pat biang. Ngi la don katto katne ngut ki riew rangbah jong ka Indore. Ngi da kwah ban wan sha Meghalaya ban pan map markhmat bad ki briew jong ka jylla Meghalaya. Da kaba ngin ong sorry Meghalaya, ka buh ïa kata ka jingkit kaba khia ha ki dohnud jong ngi na ka bynta ban pynduh noh ïa ka jingsngew ïapher bad kumjuh ban pynïoh biang ïa ka jingshaniah ha ki briew, ïa ka jylla Meghalaya, ïa ki jingbahadur jong ka bad ïa ki briew jong ka. Shen ngin sa wan ban ïakynduh bad phi bad da ka jingsngewbha ngin weng lut ïa ki jingeh baroh. Ngim don jingïadei ei ei bad kano kano ka seng lane kino kino ki political party. Hynrei ngi dei tang ki nongshong shnong jong ka Indore bad kum ki hynmen ki para jong phi. Bad ngi kyrmen ban ïakynduh shen, bad ngi kyrmen ruh ba phin ïakynduh bad ngi. Sa shisien map ïa ngi ko Meghalaya. Khublei shibun. बदनामी हुई। इंदौर के लोगों ने और पूरे भारत के लोगों ने मेघालय के बारे में बहुत ही बुरा भला सोचा, जिससे वहां का पर्यटन काफी प्रभावित हुआ है, जबकि वास्तविकता कुछ और थी। उसके हत्याकांड में मेघालय वासियों का, शिलांग वासियों का, किसी का कोई हाथ नहीं था। वो सिर्फ इंदौरी षड्यंत्र था। इंदौर के ही लोग थे जिन्होंने षड्यंत्र किया और इंदौर की ही वो लड़की थी। सारा मामला पुलिस की तत्परता और वहाँ के पर्यटन वाले जो भी लोग हैं, पर्यटन operator, tourist operator लोग, उनके सहयोग से इस हत्याकांड का पर्दाफाश हुआ और वो पकड़ में आए और इतनी जल्दी पकड़ में आए कि उन्हें सजा जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। किंतु इससे जो पर्यटन का नुकसान हुआ है वहां पर, उसके लिए हम इंदौरी मेघालय वासियों को सॉरी बोलते हैं। किंतु सॉरी बोलना ही काफी नहीं है। हम कुछ सीनियर सिटीजन जो कि इंदौर के नागरिक हैं, उन्होंने सोचा क्यों ना आपसे आके मिल करके आपके सामने एक बार आपसे माफी मांगे और सॉरी मेघालय बोल करके अपना दिल हल्का करें और आप हमारे बीच में जो एक भ्रम उत्पन्न हो रहा था उसे दूर करें और कोशिश ये करें कि मेघालय की हम उसी तरह से पूरी प्रचारित करें कि मेघालय बहुत अच्छा है, वास्तव जितना अच्छा है, जितना सुंदर है, उतना ही अच्छा उसका प्रचार करें। हम लोग आपके पास शीघ्र ही आ रहे हैं और चाहेंगे आप हमसे मिलें और हम इस चीज को दूर करें। हम किसी भी दल, संगठन, राजनीतिक पार्टी से संबंधित नहीं हैं। हम सिर्फ और सिर्फ इंदौर के नागरिक हैं, आपके भाई लोग हैं और आपसे मिलने आ रहे हैं। हमें उम्मीद है आप प्रसन्नता से हमें मिलेंगे, हमें अच्छा लगेगा। नमस्कार, हम इंदौरी मेघालय, सॉरी मेघालय कहने आ रहे हैं। धन्यवाद।